Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ini ketika sedikit kejauh neu MLA belum jengi kami penban haknya di sini dah fuut dah fuut ubah kecil tang jong akan desu ke bamaluma mereka berjur bah nama lagi ikun sama jangan negari kasih jantia ijot pum nado ipor bamencua kapten sama bat ubah bibirong dok bat sanjol kani reservation policy Sao Paulo baro Sao Paulo kasi Sao Paulo kiwi pa na iba kaya bet ya ganti namar papri ninde ban ya kedokti hinde kalong kaji sisya baki parok karo jemi kham duna hagaji pule te bon ke bomdap nagaro di pendap de kasi bat kata di pendap yang sama pule kasih hak jaka ba marso phau kasih wa pule berman cakap nyokho san te nama kata kalau ngejing ku ko krau sama pule yang ngejang ru kasih jang tia de jungi hanre nado bal sya jadi dang yang MLA jungi halor ke ne reservation policy mentang itu menteri kami ke rostar system kat kum ke result ani ada kang yo sampai angai kini kasih jungi nong bagan negara star system kabat penterikam hakiki saja dia jong ba ardan kamot ba menta ke om don hikai shu kini ki menurut lagi college ya kan subjek physics. Hello bro, saya sedang ngapeng sobai pisah kan video. Deh hakan video ngakwa ban pensotu. Bat ngakwa ban pensai ya utu upai dan nongstoy. Ngalas ngap ya kajing kerang kajing nrai nga isne. Namar Ukraine ya ki bom syong ni. Ukraine ya ki bom day. Kidon ki benta ba Ukraine ki badairu nrai bonpat ki balai. Kumta lingba kan video ngakwa ban pensotu. Bat ngakwa ban pensai ya utu upai dan nongstoy. Te parlok saya ngap ya kan video hadu banakut kenang ba pensai. Namar lada pi ngap tang sisteng lese kala banyala maklai pi lese penumla ban sotu tesa ngap ya kan video ada merkut ngenya discuss lang saya komen hapo comment section saya like share ya kan video namar link ba kajing komen kajing pi kalong ru kum kajing ajing mu tengah te saya komen hapo comment section mentah ngan pensai bat ngan pensotu ya uni upai dan nostoi une upai dan nongstoy wong nadu basajan itu ba arden ya ka reservation policy menta kila penrekam ya ka roster system hato kalong sya kumtase te perlok kemang pi saya komen drop komen hapo penpau ki jing so jing pi katkum ka jing tip ka jing pi hato ki penrekam ya ka roster system nadu basatkan uba arden se katkum ka jing tip ka junga namar ngalawat jing tip ngalayo yaki information ngasabu ru yaki link hapo description bat hak comment section jong kaneka video ngan pin hapo comment section bat kan bu hat description saya page yang to khamtam uto pa it no stone urevan page urevan klik yaki link so pule yang to nadu meno la pentrekam yaka roster system shwa kajing sak tangan yu barden ne kila pentrekam suai ka roster system uto pa idan ston umde ban kran lapla kum to bada umpat tip sai ti na kan ka jonga ngan pensai pi ngan pasatu ru pi mo ya ka roster system lasdang ban pentrekam nadu ka shipau tarik ubnai me arjar par nadu ubnai me jong system arjar par la pentrekam ya ka roster system kadba uba arden pat usat khan haka arfly tarik ubanai me arjar arfly uba arden usat khan ha ubanai me jong snam arjar arfly laswa kajing penrekam ya ka roster system ken uba arden lay usat khan hadin de balai uba arden usat khan
kadau kalong ba u isen yangi ki khasi jantie namar mangi ki khasi jantie ngi kam bunpat bani garo nrei ka sarkar ka penrekam ya ka roster system katkum kato ka reservation policy jong snam khatnai spa nyapar katkum ka reservation policy jong snam khatnai spa nyapar ya ki khasi jantie ki bu 100% ya ki garoru 100% kat bai ki non tribal pat 100%. Mangi ki khasi janti yang khambun pat te bani ki garo. Yangi kila khenlang kaju kawe kajet menreu. Kumba ong barden. Khanriam upnar ubhoy war maram ulengam. Ngidei nakaju kajet menreu. Kumta haka reservation policy, haka restar system ru. Kile isya kumta. Yangi ki khasi janti ki bu 100%. Kat ba ki garo ki ba kham khndiet pat ki bu 100% hi. Te mano ba dunong mangi ki khasi. Te dei na kane kadau kan. Ba ubardan usah chatngan. Bandawa pentmai ya kato ka reservation policy jong snam khatnai spa nyopar. Ki bom tip te ki ong ya ka roster system la pentrekam hadin ba ubardan usathan nagam ta ka reservation policy. Nre ka jinsya te kam nugum ta. Namar katkum ka government notification katkum ka government notice ya ka roster system lasdang ban pentrekam nadu ka shphotre kubraime ar hajar arfar. Ubardan le usathan hausnam argar fly te. Te kadau ba ubardan usathan kumbanga ong epi kadai namar ba ukwa ban penkelano ya ka reservation policy lane ya ka an thungkam thungjam kaba ki thau hausnam khatnai spa nyapa nga siung kumni ki nong thau ya ka reservation policy ru ki thau claim ka jing perkhat ya ka ban sawan lara ki perkhat ya ka ban sawan te kimdei ban ai 100% ya ki garo kimdei ban ai 100% ya ki khasi re ki ladei ban shenabha nadu kato kapuar kain mentah hadin de lada penkela makanaru kan don bet ka kerum kenram te lada penkiu khasi ya ugaroru dai ban penkiu hi namara lada penkiu tang ya khasi kemut ugaro un bisni kumta dai ban penkiu lang te nga suong kinong thau ya ka reservation policy hausnam khatnai spa nyopar ki thau claim kajing perkhat ya ka bansawan namar mentaem ki garor kila kiu de hausnam khatnai spa nyopar ki ong balei bakis ai 100% ugaro ki ong namar ba ugaro ukhamduna haka jinang jing start haka tho kata kada ukhasi janki pat lakam kiu mentapat kami kerum keram haga jinshat pi lada pi ya kren ya kata ayam umdai ken ban pentrekam ya ka roster system ya ka reservation policy ru umdai ban base betek katung bato te lada pi base katung bato te kamu ni dudang mangi khasi janti kan namar mangi khasi janti ngi kam bun pat te kadai ban penkela ban pentmai ka reservation policy nre katum ka recommendation ka junga ngasuong lada pentmai ya ka reservation policy omdai ba penkiu tang ya ki khasi jantian re ya ki garoru khendiat ha penkiu hi khnang ba kinom bunut khnang ba kinom bisni yangi te lada penkiu ya ki khasi jantie aino ya ki khasi jantie saupo 9% kadba ki garopat penkiu no tang saupo ar lan saupo lai kumta kala kampiang kan ngin otno ya ki non tribal mo ya kito ki bomdai na kaneka jala kajingi namare ki non tribal ki ai 100% te ngin otno da katoka 100% kan ngin otno ngin aino yo garo 100% lan lai persen kadba yangi ki khasipat ngin aino 9%.
ya kinon tribal da ai tang 10% ru labiang de ndai ka syong kat kum kito ki nong thau ki breu ke balanang lastat mangi ki bomdon hakabor le ngin la sino te ki badan hakabor kila ban le kat bamon pio ihi kato ka jing dawa jing barden ban review lane ban pej beni ban kela ya ka reservation policy ka claim trekam namar ba ki penne ya kato ka reservation policy jong usnam khatnais pa nyo par ki penne ya kato hi ki claim ban kela te ki badon hakabor kila ban le kat bamon kinom sngap ya ki badon hakaling persya te lada mangi ki khasi jantie ngi kendit benreu ngi ngeu thu na du menta larang ngi kwa ba ki khun ki ti jongi ki pateng jongi ki mansawan kin yo kakam kajam ngi dei ban long ki bastat ngi dei ban kendit benreu na du menta kham tam hakapor thebut larang ngi bakla hakapor thebut te lawai ngin ne sa kumju ngin sia ut ba ki khun ki ti jongi kim yo kam yo jam yo bun dang garo te balai ugaro yo bun haba udai ugaro hi te ubas nisha bat kaweru kimpen kelate ya kato ga reservation policy te kinong thungkam thungjamru ki bes bet kat kum kato ka reservation policy kabarim namar ki khampen kelate te mentale nadu bami ka rostar te kilas trik bha ki bes bet tik kat kum ka reservation policy jong snam khatnais pa nya par kum tamano ba dunong mangi khasi janji ya te parlok ngam kwa ban kren than hakabade berkakam election nrei ngakwa ban pensai bha ya kane ka jingkren ka jing kentho jong utu upai jenostoy te hadin ka jing chatngan jong barden ka sorkar jela kala penthmai biang ya kato ka roster system ka ba kila pentrekam ha ka shiphotrek ubnai me arjar par kila penthmai ha ka khasotrek ubnai jun arjar apply hadin ka jing chatngan jong barden hang tole te kila kham strek isu kila kham parking isu kila pensionong rimba katkum ka reservation policy jong usnam khatnais pa nyapar uto pa nong ston wong hakapor bombat pentrekam ka roster system hakajaka ka bathli jong ki garo la pendap dagi khasi hoi mangaru ngatip ya kata ngatip ba hakapor bombat pentrekam ya ka roster system mangi ki khasi jantieng ngidang yo ya kalat namar hakijaka bathli jongi garoru ngila ban thepkam nrei menta hadin bal pentrekam ya ka roster system mangi ki khasi jantie nginomla isu ban thep ban rung hakajaka jongi garo ladau garo umpas em ngihaban su snap mangi ngimla ban rung hakato kajaka bathli jongi garo kato kajaka bathli jongi garo em kato ka debet ka reserve seat reserve post jongi garohi tangki garohi ki bala ban rung mangi khasi jantie deng nginam la suban rung te kane ka jing ong jong pa ite kalong kabadai mangaru ngatip kata nrei ban sukeno ba la pentrekam ya ka roster system nadu basat tangan ubarden kalong bakla ban sukeno yu barden namar kilat de pentrekam lupa ya ka roster system nadu usnam arjar fa arde ubarden le hakato kapor umpat long mla long mla su ulalong unong ri masih khamdot te kajingkren jong uto pa i no stonyam kembang onge pi ki don ki badai tangba ki bun pat ki balai te nakaliang ka junga ngakwa ban ong ya une upai swa kajing pentrekam ya ka roster system ne swa kajing satkan ju barden
Pide ban jubab sai pa i. Pide ban jubab sai. Lada phim jubab sai kabamut phim patlong ban mi haki social media ban pensai klebit kunto. Namar nga ileran. Pide ban wat jing tibha. Pide ban wat nadu telong. Phim dai ban su kren lapla. Nga kwa ban ong ya une upai nanong stony kumu breu bala he karta. Phim dai ban kren lapla ya kabom syoni. Namar ka ileran breu. Pide ban wat beni shwa nadu tendai. Shwa ba phin kren. Phim dai ban su kren kulmar ya kabom dai. Ngatrai pa i ka arta jumpi kabun ka balalet bene ka badangsa. Satangkat nohi pidang sa slem hangne slapertei. Kumta ka bahai pi ba phin syongkhop bat laki kun ti jumpi. Phim dai ban balan start ya ka e ka bom syong ni. Ya ka e ka bom dai. Namar ba ile ran. Te nakaliang ka jonga ngam kwa ban kren jrong nre nga supen sotu bat nga supen sai kumne ya une upai. Te lada udon kan ye jong lada ukwa ban react sangaru nakaliang ka jonga ngam so ngapediang kelut jone upai bangun react baun pensai nga. Te tangkat ne kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siambiang haki bepetki video.